Kijing tip bagi khobor ki baman la kasni na khwasi ka channel siang bahal subscribe na manta. Kane kawai kijing tho kabla tho bat bala post hapo ransan social media kala banyalam bakla bat pan singa thu bakla yaw pai ba jong kabri hon yaw trep hon yaw skum bat kumju ru yakinong krishan ki baloi lui jong ka seng VPP ki baju it bat ju krishan bat bashan ya tali tala hagane ka seng hadin baka seng VPP kala pha jing tho shak sarkar baka parsha ya ka jing kren hindi jong ulat bat lada umla ban kren ka english idai ban bu da udu basia lane uta unong translator khanang ba ki member hapo kayeng dot ba thau an kila ban singa thu lang ya ka jing kren jong ulat bat hadin baka sarkar kala kloi ban le ya kani bat nakaliang jong ka seng VPP kala ai ka jing ro ya kane ka sarkar bakal pen urlong ya kane ka jing dawa jong ka seng VPP halor kinong rim ki baskem kumta kami kawai ka jing kan tho bat ka jing post hapo gransan social media bat tang ban shuyo pen singa thu bakla lane ban yalam bakla yaw pat ba ki ba tho kum ne tang gi ba he kli bas singa thu ya kane ka kam kum balong menta ka VPP kala janrung MDA tu kat kum bakila pemi khubor khublai ya ke MDA tu ki ong bapli welcome VPP ka jaka dang don yapi bansdin nadin boss ki pat ba kintip syai ya kayap ka imu pat ba tang parama pihi ki bahalor basnga thu ya kata ka sarkar MDA tu lada kampdeng ru pinle ayu sang hang to kum gik sel surok ru dokumen bak sarkar MDA tu kadang i yapi kadang ken buram yapi kum ki male wal ada pilai jangai lada pikan tho pikren ben ya ka sarkar ru haga bukut hi pihak pan ai khublai lada klem sang ma piro ka sarkar kala tip hi ya ka kamram welcome VPP dang bun ki kam ka sarkar kan ai bah ya pi lada pisnyau thu kum ni wat penjenjar ya ki pat ba ku VPP ka sarkar ka sneu komen ba pilawan syaka khanang ban lai shem jinjar ki bapli ki pat ba parti politics station chano ki le khanang nakaliang persyaru ban he dor ken tang ba kan mau ba ka MDC MLA tela sneu thu ki pen i bor khan liat kan shot hadin kata unity kane kadai ke jingkren bat ka jing tho balap tho hapo Facebook page bat kane hi kapan i ba kane kamut ban yalam bakla bat pen sneu thu bakla ya ki pat ba balui lui jong kabri jong han yau trep han yau skum